paidbah nong shnong kathan kaput ka Western Riboy ha kaprata ri unaitung kilayami paidbah asyakarali ban pendrem jur ya ka jingle kuman jong ka sarkar jela ya ka jingdawa ban tuklar lem halor ka jingsha kem jong wei rangbah Khasi uba kerteng uba bakstar dingdo haki pulit ka Assam kabalajian hadu kalai tarik menta ubenai Shwa ban penlong ya kani ka jingya rally ki paidbah kilalet mi shwa shakas office civil subdivision patar khma ban aya ka dorkhas shau SDO uba MB tongper Henry kim shimla ya kandu satya namar shimla don ha office Uway na kisamla ubaya shimbenta ha kani ka rally URC thangkyo da kamensim ka basngokya ulapan pau shikilat pathay kubor da ka baong bakilalit mi knang siya civil subdivision ban IT ya ka dorkhas siya SDO ka patharkma bandawa ba uday ban tuklar lemmar dor halor ka jingsha kem jong uti urang ba haki pulit ka Assam Henry ka basngsi kalong ba kim shimla ya kandu ya SDO namar shimla don hapo office Kumta namar ka jingbom yo alat banya kendu yau SDO kasuru paidbah kalarai ban hiar sya nongpo ban le ya kendu sendon yau deputy commissioner ka Riboy banya kran halor kani kaphang Sarkar Assam kala sud ra yau ne breu jungi khlem kano kadau te haka tai ka ski nga chukwa ban penpau epi ki paidbah baro balai bau ne breu jungi ki kem kadau kalong tang namata usurok Namar bakabila hari kampadon surok rong kadon tang usurok khandau dai namar takadau na kaliang jong nong song snong jong kabila hari kimi isnong ban repair yau tai usurok na ka banta ban suk kalek kawan jong kinong song snong ka jabila hari bat karja khumai te ha ka tai ka singi jarang khatno ha ka porba ka snong ka repair tai surok jarang khatno baka forest department kawan ban duty ha ka tai ka jika Hakata kapor ni kum kinong song snong rengkat bo tau way driver malik jong kata kali ba back starting do usim utam ki mau na surok ban thep ya ki jaka ki basneu hakata ka surok te de mat ta tau hau lawan lakem no bat lara no sa satai saka jaka ba ka police ga forest Assam halor rihat te de mat ta tau hakane yat khnang ikne kali bandawa yau ba ya ka sarkar Meghalaya sarkar Assam badai ban pelait no yau ne breu jungi khem da te kandon lada don kino kandon ni ban sehi kum kinong song jong Western Riboy bangi simpat da kawai ka sur ne senjam ki bangi haban le na ka manta ka imlang salang na ka manta ka bhaga mayat na ka manta sibon ki banta hakane ka ji atham ru Western Riboy jungi ta ne ka por tangi tai jing persai balangkot jenga kum musulman ne ka por Henry na kalyang jong ka prestan mehaban wara ita kikot kislang na kalyang jong snong bat na kalyang snong nila ai nila ra bar nila panpoy hab kis jong ka pres Assam bat hadin kata kalau ong ba yau bring pelat bat hadin kata bat ya ka kali yam ta singim la ban pelat bat hadin asing kila wan chim ni kali bat kum tahe na goi ka singi chagoi ka singi na goi ka tayu chagoi tiu bat khaddu la kut ni bnai ban reu bat mantai la kanjo chobrai ban hiyo bat hakalai trik jong bnai ban hiyo na kalyang jong ka pis jong ka prestar jong Assam kala khor yu kala pun hadu arsin lesin ba unon shimno e kali hate ke sing bat penban on daw lale haktai ka forest jong Assam kala bat penban yu bat kala ra sundon support sanat tena ko yang jong aku sudar jong ka snong belari nga seu ban persajur ye kali ke jingle jong ka Assam na ka menta ka imlang salang bat hang ju poru nga seu ban yathu chapi kum paidbah bat kum ka Western Riboy bro ko wei bana kalyang jong ka snong belari bat ka snong muki nimdon kono ka jingya mon ka jingya pher jingmut hendai nyolong ka wei ka jingmut nyele wan nye train kita nye ya pendon kam ka snong mon kiru ka don kam hi bat ka snong belari ka don kam hi cepo snong muki hendai ka basusi kolong bana kalyang jong ka fresh department jong ka Assam kale don bor bat kale ya ka e ka bomdai ka bom hap bat let se na kalyang jonga ngala monong ba let se pi ki basa chane pimtip nrei ni besong ki basa ko bodar chibun ni kedui ki ni bat ka ba kedui nga som monong ba na kalyang jonga nga karpat bat nga bu ya kane ke kentin sya ka sarkar jong kami kaya ba kan tuklar nomor dor bat bakan shimkhia kane kam ban panlai no chisndon yo ba starting do bat ya ka kali jong claim kini kino ki kendon basate hakabedei na kalyang jong paidbah jong Western Riboy mantaka singi lawan shane bani kendu ya SDO jong civil subdivision patarkma rengkat bar kipai ba bar baro kipai nong sunong jong kathem Western Riboy bar koi ngilawan bani kendu ya civil subdivision patarkma ban ITU ya ka jingtho ka bangi dawa
ba lengba jung kum kli jonga civil service ba unye keren bar ka government of Meghalaya ban habari ban shimkhia ikani jing kem jong ubriu jungi ubari ba bakstar jing do bana kashnong bilari ha katan for Assam reka basungsi kalong baraleng jungi habang iwan man kendu yo SDO jonga civil service division patar khama ngi klem yo bani kendu yu namar ba umdan PE ka office ru kalashu khang krem utau USDO namar tak daun yang jungi kum ki paidbah hi barokwe manta gasngi ngin select ban kius non shangthi shanong po sha DC sha deputy commissioner jong kari boy district ban ya kendu du bar haju por ban ay kani jing tho sha DC jong kari boy district